Kena mas Bakhuid in dry. Nakabantas laki Mary Garot pada Sngi Jungi. Nam tak jingka Sam Jungi kong Julian Amerikas imli bandrengut kikun. Bagian don ke jinga suk yasan pada yang si Sam. Nakabantai Thomas Nongrum pada Sngi Jungi. Nakabantai jingka jingkia jong Adela Sawian berkikun bakin poisuk ke jinglet jongki nakabanta ke jingko jingkia jong David Alan Gatpo Emilia Sawian nakabanta ke jingja tat mensim jong Fidel Mawkhlam panamta jingko jingkia jong Iba Nil Shas Imli Pangkli nakabantai Andrews rentong pada Rosina Marsha pada lain tikun, kamtam Jessica Marsha pada Sngi, kamtam yang kesem jong koni lingdo berkong Yomika syuting pada berok nyawut kikun penon berbor kamen Bakhuid Bakhia. Lai spa, lai pukundai. Palei, Casqueixawa, Iawa, Chamecopa, Iawa, Sngi, Palei, Jongkajima, Shadua, Jongikutai, Kajing Pemadakamai, Najing Iwiwanaiti, kakatang pa badukon badmansem Bakhuid. Amen. Ka jing e jong trai jong yu Jesus Christ bad ga jing e jong oblay lambad ga jing selok jong mansem Bakhuid kenan rangkat bad pi baro. Sahabat Piro. Da ga jing sngaret ngiwan hakmat oblay kam tame hakana ga step bansimenta ha kane kamas ke Bakhuid. Habang yang akmat jong trai blay jungi daga jing snguret kohan men kopara daga ta gajuk jing snguret kain ngidei ban pusan bad ban kemiit yala ka jong kamen sim ngidei ban kemiit yala ka jong ka jing im habang ilap bang ilong kinong pop ngi haban pediang ya kata ka jing long bopop jungi daga ta gajuk hi ka jing snguret ban ngi haban penmap no trai na gebenta kini kipop kijongi hakmat jong utrai daga jing snguret habang ngingu hakmat jong trai ngi penmap na gebenta kipop kijongi klem pemu daga jing ej ka jing isne ka jing umabur saja kipop jongi baro den matagdaw ha kane klamato ken ngin pai shaw trai daga ta gaju ka jing snguret ka jongi ban ngin penmap na gebenta kipop kisang ka jongi nga pla hau blay badan bor barok badia pi kohan men kopara namar bangala pop sibun da gijing perkat da kikten da kikam da gijing leklet da gijing le palat jonga da gijing le palat jonga da gijing le palat bakrawe jonga namar kata ngakarpat ya kamaria Bakhuid kabaya isa kate soti ya ke angel bat kirukhuid badia pi kohan men kopara panduai na kebanta junga ha utrai ublay jungi ublay badan bor baro unisne yangi madalama bagi pop jungi unyalam yangi sha kachung bom jukut amen Traiken rat go blay isne yangi traiken rat go blay isne yangi Ko Kristo rap ko dong penim jangi penim yangi traiken rat ko play isne yangi traiken rat ko play isne yangi
Tongin ya duai. Sachisin nginang ya duai, pan nginang bu nak benta baro gejing temu gejungi khmat jong trai, nak benta ki bapang besutam. Makin ya gejing koi gejing kia, nak benta gejing kelak bamot jong kinang pop. Bat gejing lain luit jong gitu ki breu ki basate ha gejing sniu baper jong kana ke pertei. Giduai nak benta kita beden kam gejing syai gejong ublei makin ya gejing syai gejing u. Giduai nak benta kita giman sem ki balaklat no pat kum jurung giduai nak benta baro ki khun ki jungi ki barakhe ya Sngi kha menta ke Sngi ban giduai ru nak benta ke jingsuk hasatla ke perthei ai botrai bos usiem jung ke jingsuk wan ra ke jingsuk kerpange ha gitu kiri badana peneng kitma pat kum juru hapo ki ingisam bad ke jing em bamarwei jungi Toai bang indon barabor ka jingting buram bat kum juru ka jing it ya ka kerteng Bakhuid jong me kotrai damar wat juweng no ya ka jing senshar jong me ya kito kiba me lapenes kem ha ka jing it jong me dau trai jing yu Jesu Kristo kon jong me ube emat basan shar rengkat bat me ha ka jing ilong ka we jong men sem Bakhuid ublei junam la junam amen. Kajing pulih beningkong. Kasarai ketengah Abraham. Kashim lakha khun hau kaladon kasyakri kabana Egypt kabakerteng kahagar. Bat kasarai kalau ong hau Abraham. Hapet menta utrai shim lasya yang ban yok khun. Tikhe syong bat kasyakri jonga. Lek sengan si yok khun naka. Ti Abraham ulaya syong ulasya skor reka ketien kasarai. Kumta hadin bau Abraham ulasyong shipau senam hakari kana kasarai katengah Abraham kala syemye kasyakri jongka kahagar kabana Egypt bat kala aya ka hau Abraham utengah jongka kum katengah te ulasyong bat kahagar bat kalapun bat haba kala yui bakalapun kala pet iben yala ka kenrat kumta kasarai kala ong hau Abraham ai bakajing iben yanga kan long halor jong pi ngala ai pi ka syakri haka sangti jong pi bat haba kalayo i bakalapun kalapet yanga da kajing iben e utrai un bisyare pi bat yanga hendrai u Abraham ula ong haka sarai hapet ka syakri jong pi kalong hapok kabor jong pi tole yaka kat bapis ngode kumta kasarai kala e tomet yaka bat kala pet bak naka Uangal utrai ulalap yaka hajan ke umpok liu hari kenja. Ke umpok liu kabahak kalenti kabalet syasur. Hangta ulaong ko hagar ko syakri kasarai ne AP1 bat ce AP let. Kala jubab ngalapet no nak kenrat jonga kasarai. Uangal utrai ulaong haka. Kilet pai syai utla kenrat batung ko ngu yaka. Uta uangel utrai ulaong hak ru haka. Ngan penpoye ki khon ki ksio jong pi haduk ba en la nyau shu yaki bat ki bon pat uangel utrai uloong shu shu hakmi pila armet bat pinsa kha ukon pinsa ai kerteng u Ismail naba utrai ula shashkore ka jingjenjar jong pi un salong ubreu ubakum kakada klau un rakti persya ek ubreu baro bat ubreu baro un rakti persya u un sasyong ban persya yaki parakur jong u baro te kahagar kalakha ukun hau Abram bat u Abram ula ai kerteng ukun jong u ya uba kahagar kalakha u Ismail u Abram ula dap prapo nyus nem ka arta haba kahagar kalakha u Ismail hau Abraham kaktian jong trai ni sango yau Sam si spa Andrew, nabar nyau spa kendai punya.
utrai don rain kat bat pi ka jing pule na ka gospel Bakhuid kat kum u Matthews ka buram hame ko try ha kata kapor u Jisu long hala kisan ran kat ubaong hanga ko try unrung ha ka hima beneng Henry utoken ubale yakamon jong pa jonga uba habneng and the boy kata kasngi bun kin yaong hanga ko try hato ngim sem layatul pa ha ka kerteng jong me but beno yagiksut ha ka kerteng jong me but le bun ki kampla ha ka kerteng jong me tengan jubab yaki ngamju itu yapi kino nanga pi ki nongkam bomman namar kata jar basngap yaki nekiktin junga badu bale yaki ulong ubreu basyan ubatei yala kaying halor umausyang teuslap uhap kiwa kislei bat kil kilabe bat ki password ya kata kaying Henry kamsham kunlon namar ba latei yaka halor u mausyang Henry jar bayos ngeu yaki nekiktin junga bat ubamle yaki ulong kum ubreu ubabit ubatei ya la kaying halor usyap te uslap ulahap kiwa kilaslei bat kilabe bat kila password ya kata kaying bat kala klem bat kajingjot jongka kalong kabakraw endaw Jisu la dep clay ya kine kikenten ki pajba kilayot sngaupla ya gajhikai jungu naba ulahikai yaki kumbaudon kabor ka iktiar bat omdei kum kistajan jongki ka gospel jong try Kajiro yame ku Christ kat ubaong hanga kotrai unrung ha kahima beneng Henry utoken ubale yakamon jongpa junga ubah beneng ko hanmen ko para u Jisu lengba kane kalain kaba ngios ngau mentan ukwa ban snguthu yanga badepi ban mangiro ngin snguthu shai kadar halade marwe tangga jingduai marwei kan mau nginom yo ya ka jingai ka jingkerku jong oblei tangga jingduai marwei nginom la ban yo ya ka jingsuk beneng lane ka bainong ka bamangama pi ngik melenti ha ka jingem klempep piong haladi bat ngiong haladi man kas ngiutrai ngale jingya seng man kamet ngaduai ka jingduai ka bangadai banduai men step nesting sngi ne habangale kano kakam ngapan likpor hage jing duai yole se piong ngalong ubriu bapenda bahak ya kano kamram kabangadai banle apo kabalang kajing tre balang kajing kersyani ke balang baro kita ngalelut dai mat kadaw yole sing ong klempep ngan yo ya kata ka bainong jong kajing ai jong blei hakabakut kajing em junga nakane ka prathei yo lese haba pi yo amat ikejeng ikejin jar piong halade ngalong ubreu babha uba pendap hok yala ka jong ke jing duai uba pendap hok yala ka jong ka kamram ban simbentah ke jing ya seng baper hapok ka balang balai ngam yo ye kane ke jing ai balai ngam yo ye kane ke jing kerku balai ngam yo amat ya kane ke jing jar ke jing em yo lese pikeli kum kane ke jing keli hanrai ko hanmen ko para snil thu shai kadar u Jisu ong kajing duai jong pi marwei kanom wanra kajing kerku ha kajing em jong pi kajing duai jong pi marwei kanom wanra ya kata ya kamen sim jong pi ha kajing suk beneng Henry ke kebadan kam u Jisu ukwa yang ye bangin snutu kajing em jongi kadai ban im ngide ban im ya kajing em babha rengkat bat kajing duai kajing duai jongi kadai ban pau ha kajing im bangi im man lakasngi kata kamut
habang ngaduai ya kebabha bad habang penkut ya ke jing duai junga lane habang alamino na ka ying ke jung utrai ngadei ban le im ya kata ke jing duai ke bangala duai ngaduai ya kebabha bad ngadei ban im kebabha kata ke ba ujisu kwa yangi ba ngin sngutu ko hanmen ko para ngakwa ban bu hakmat junga ba jungpi artali ki arngut ki breu ki ba sneu ba yalade ba kila im hakane ke prathei ki yolot ya ke ba ki kwa hakane ke prathei hanrei kim shem ya kata ka jingkmen lane ka jingtngen namar ba ki sneutu ba ka jing im jung ki kila seng ya kata ka nongrim jong ka jing im jung ki hakane ke prathei lane ka jing sneu ba jong kane ke prathei wei u football player yola se u ba mangama phi ngi la tip ngi la yasngeu u ba kerteng u Philip Mulmer une u dei football player ba ponam bha jong ka club Manchester une u breu ha baula em kum football player semla ban yo mat ya kata ka jing ke jong blei semla ban yo mat ya kata ka jing kurku ka jong blei lane ka jing kemen ha ka jing em ka jing u ya kane ka jinglong jung ha kane ka prathei no ya kata ka jing snu bha lane ka jing sultanat ka ba usem ha kata ka jing le football jung but lej ban join ban lej join seminary badulong uleng do ubreu basisha yo mat ya kata ka jing ai ka jung blei ka jing kurku ka jung blei ha ka jing long runiam ha ka jing long leng do jung sa ka wei pat ka kenthei ka ba ka dei ka model na ka ri Spain kane ka model ka ba kerteng olala Oliveras ka kerteng jungka kane rukum chu kamsem wala da ka yo mat ka jing snu bha jung kane ka perthei ka yo download ka jing im jungka hanrei ka snu thu ba ka kamsem late ya kata ka ying jungka ya ka bau jisu lahikai kate ya kata ka nong rim jong ka jing im jong ka ying ka sam jong ka ha ka jing snu bha jong ka ka perthei ha ka jing don jing em jong ka ka perthei dei mat ka daw ka ino ya ka ka perthei ka jing snu bha jong ka perthei ka le join ha convent bat ka long karuniam ha ka jing aslok jong ki order of Saint Michael ka baki ong ko hanmen ko para kine ki arngut ke dei ki basisha ka bahika yang abadepi kane ka prathei kane ka jing snu bha jong ka prathei kan nom wanra ka jing ka jing kurku ha ka jing em jungi hanrei ka jing em ba bha jongi ken ka ba wanra jing jing kurku den mat ka daw mangama phi man ta ka sngi ngi de ban kali ha ken hang no ken ha ka no kurkom ken ngi seng ya ka nong rim jong ka jing em jongi kane ka prathei ka terwalot yang abadepi kane ka prathei ka ailot yang abadepi ka jing snu bha ba per hanrei kan mau mangama phi ngi pensiong nong rim ha ken ya ke jing em jungi lada ngi pensiong nong rim ya la ka jong ka jing em ha ke jing snu bha jong ka prathei kan mau kane ka prathei kan sapen yap jelop yang aba de phi ha ka to ke jing snu bha ki breu ki ba melin ban penlej por ya la de bandi lane ki ba di kiat lane ki ba snu bha ya la ka jong ka jing em ha ke jing auria jong ka prathei ki kam pan snu bha ya la ka jong ka met ya la ka jong ka do kan mau ko hanmen ko para ka tohi kan penrem yang abade pi bangin sha penrem ya la ka jong ka jing em ha ka to ka ju ka jing snu bha jong ka prathei lada mangama pi ngi te ya ka jing em jungi ha ka jing ngai bat ka jing em kristan jungi lane how Jesus Christ klempe ngin sa penkut yala ka jong ka jing em ha ka jing snu bha jong utrai menta ka sngi ko hanmen ko para jet yala de but ong halade hang no ken nga te ya ka nong rem jong ka jing em jonga hang no ken nga kwa ban penkut ya ka jing em jonga ha ka jing snu bha jong ka prathei ne ha ka jing snu bha jong utrai ban yo buram hakmat jong utrai ne ban yo buram hakmat jong kane ke prathei ka jing auria jong kane ke prathei ko hanmen ko para kine ki dei ki bautrai jisu u khot padu pen kan mau yang abade phi ha kane ke sngi
Sachasin ko hanmen ko para ngipan kan mau ilade ya gijing shisha kiba ngiyomat ha gijing im jonga ba jongpi kiktin kiba ngikren gijing duwai kiba ngikren klem kikam kiba baha kilong kiba yap bat kinomon ra jinge ne jing mentoy ha gijing im jongi ani ro ya Jesus Christ Chinam la chinam amen. Ngin yang ngin plai la ka jong ka jingej nga ngej Au lei qua batan bor ro unong tau ka beneng bat ka khendau badal Jesus Christ kun ba marwe jungu utrai jungi. Ya balapu nama sim bakhuid. Ya balakan ke Maria Tesuti. Ya basara benya popan tius pilatus. La sana panaya u balaya pelate u. Ya shaki bayap. Hagas ngi balai kami pad na ki bayap. Wakiu shabeneng wasong Semon blek pa badan bor baro unong tau ka beneng Bisara ki bayap pada ki bayap. bayap ngangai thau man sim bakhuid ha ka balang ka thlek bakhuid ha ga jing salok ka khoj ha ga jing ma ki pop ha ga jing me pat ka do bad ha ga jing em bom chukon amen Lai spa in your coat. Kedua ko para bagai jeng kenya jeng abad jeng pi kan long bap yang huna kemadu beliau kepa badan bor baro. To try pideng jing kenyar kikti jong pi Nak bentar jeng ero berom berteng jeng kai jeng mentoy ini bad balang buku jeng baro kawai. To pedang ko try ke jeng kenya jeng penyesuk bad jeng ero batu ai ba enda lapan ko yangi da ke jeng troy kam jongka ngin la bantrua hame ya ke jeng terang jong kadanut jongi kebapan sengo bahaya me dau kris utrai jongi amen utrai don rengkat bat pi ringkabat pi to kentiu yala ki danut kentiu ki to nginai utrai ublei jongi kai jong hok bat kate da shisha kalong basong hok bat ka badai ka dai ti jongi bat ka jing pen em yangi aman lakapor bat ka jaka banai ngu yame ko kan rat ko pa bu khoj ko blai badan bor bad bom chukut namar walada mem don kam ye ke jing ro jungi pan ban ke jing sngu jungi ka dei hi ka jing ai jong me namar ke jing ro jungi kim pan yar e ye ke jing krau jong me henry ki arab yangi na ka banta ka jing pan em leng bau tra jungi u Jesus Christ bad kumta rengkat bad ke kenhun ruai jong ki angel ngi aro ya me bad ngi pen bana da ka jing kmen Bakhuid bakhuid utrai bakhuid ublek imai neng bat ketekida daga puram jong me rayu sana rayu sana kempur rayu
Dasha malong Bakhuid ko try ka tame jong ka jing Khuid baro. Namar ka tang i karpat yame topan Khuid pan kantang ya kine ka jing turwa jongi. Dag bapa yaman sim jong me kum kamjer halor jongki. Bakin kelalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jongi u Jesu Christ. Hakapor baladino yu badala kamon snubha ula priang ya ka jing sha sutom ula shim yokpu bad gabayang u yame ula kedia yu badalai hala kisenran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya kaba NIT na kabanta jong pi Haka jugurkom endalayabam ula shim yukukuri badik baing biang yame ulai hala kesenran u ong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong jutang batamai bat bom chukut ya kaba enpenmi na kabanta jong pi bat na kabanta kibabun na kabanta kajung map yakipop tole yakane ban kan mau yanga kajing maya jong kajing ngej Katasin bagi baju Jom meko try tada lu namar kata ngi bapan mantra ya gajing yap at gajing mi pa jung u ngi terwa hame ko try yok po jong gajing em bad ya kukuri jong gajing pen em ngi dai ngoi dem namar malanyew yangi kibabit ban yang akma jung me bad ban sakri yame dag bas ngawret nge karpat yame bangik bayo banta hakamat bat kasna mukres ngilong kiba lapanyatli kaway daw man sim Bakhuid token mau ko try ya kabalang changme kabla priang hasatla ka prathe bato penjana ya ka ha gajing ej rengkat badulyo ukpa Bakhuid changi uwal bad marwen u bishop changi kakan hon ki bishop bad baro ki lengda Token Mawkhlam ruya ki henman ki para shenrang bat kentei ki balayot ya dak bakerman ya gajing mi pat bad ya baro ki balaklat no agajing isnei jong me to priang ya ki sa gajing sai ka khamat jong me to isnei yang i baro ngi karpat ya me baringkat bad kamariate soti Bakhuid ka kmi jong oblei ujesa Bakhuid ukurem jongka ki apostol Bakhuid bad baro Bakhuid ki balapen sngo bahaya me pateng la pateng ngilong babet banyo bantalem ha gajing embom jukut bat begin yura bat pandan buram yame daw kun jung me u Jesu Christ dau lembat u bat hau kan long hame blai pa badan bor ha gajing long kawe jong men sim Bakhuid barok ka buram bat gajing ro junam la junam amen kumbelah hukum yang i daw nong penim bad kumbelahi kai ngi daktin blai ngi no banong kok pa jingi ba hapneng kelong Bakhuid jakateng jungme kanwan kahima jungme kelong kamon jungme ak daw kumba hapneng toy yang i menca ke jungbam jungi ba hala kesni batoma yang i kerengkang jungi kumbang iru lima bike bless new yang adwa dialam yang i sha ke jing pen shoy Henry depan lai jangi na kabas new. To pen lai jangi ngi karpat ko try na ke jing snew baro. Ha ke jing subun jong me. To ai jing suk jing sanya kisngi jungi knang ba. Da ke jing rap ke jing isne jume ngin lai barabor na kapop. Bangin yo jing yada na ke jing jenjar baro. Kat ba
งี้ดังอับขมีลันตีอยากจึงกระแมนบักคุดบาดกจึงวันปาดจงน้องเป็นเอ็มจงงี้อูเจสุคริส Nama kajung me kalong kaima. กจงเมกบอร์บัดกบุรอมจินอมลาจินอมกตรายจิสุคริสเมบลองฮักยาโปสตอลจงเมกจิงสุกไงเอพีกจิงสุกจงางอายพีวัดเป็ดยากิปอบจงอีฮันรอยกจิงเอจงกบาลังจงเมบัดฮากจิงสบุนจงเมตัวไอฮักายกจิงสุกบัดกจิงเอตลีกเวกัดกุมกามอนจงเมมาเมอุบิมบัดบัสันชาร์จินอมลาจินอมอาเมนกจิงสุกตรายกันบาราบอร์เรงกาดบัดพี Rengka bat piru. Tong ini terwa ya kada kajing suk iwe ha iwe pat kajing suk bat pi. Oh, kolang bro jagu play. Me bagi daki pop gaper. Hakmi ukun lang brod jong oblay hakmi ubakid no yakipop jong kapratay suk yangi balasakot shakan jong kawai jong ukun lang brod ko kan rat am jong hok baman rung apo kayeng jonga and resh on tang chen kaman sem jonga kan sakya hi kamer bakas namo kris kan rebat ni lamingi shakan jong embam jukon amen.
rengkat bat kejing duai ki bangilabu na pas dang kamas bat kerpange ha kan klemat ke bautra lawan ha kejing em kejingi kohan men ko para token ha kan klemat nginang pan ke bor nginang pan kejing isnei kejing syai kejing utrai ai botrai unang yelam unang peten lenti yangi bangila ban em ya kejing em jungi kat kum kejing duai ke bangi duai ai ba kejing em jungi rengkat berkejing duai kin yalong kawai kenang bangin yo ya kita kejing kejing kerku kejong utrai da kejing kemen berkejing kermen kohan men ko para mentato ken yen duai ya kena kejing duai jinglek kemen jubili jong usnam arajar ar pusan kok pau bahab neng trai bagi jingek ke bamelai yangi au kun jong meu Jesus Christ uhan men jongi berhaga teleding jong kejing esbon kan kelang hagi danut jungi au men sem Bakhuid kan kersu biang hangi ya kejing kermen bala kerku nag benta kejing wan kahima jong me to ai ba kejing jong me kan penkladur ringi sagenong lur lengka bom ju song tai ban bet ke sembai jong ke gospel to ai ba kito ke sembai kan penkladur na sapo ya kejaj benriu kan ya kepercayaan mariang baro kawai Aga jing kmel inti batikana yak beneng batamai bat kepercaya batamai banda kita di bojong bemana weno kaburam jung me kan penshan junam rai baga jing jung bejubili kan kersiu biang hangi yak program jong ke jing kerman yak jing anut yak tia jing kan sel happening ai baga ta ga ju ga jing kan pen priang yak jing kerman baga jing suk jong nong suspa jungi hasatla ke percaya Shame kublai jungi balakerku junam kalong kaburam berkejing ra junam amen pa jungi ma habneng kalong kabukhoj akarteng jungme kanwan kahima jungme kalong kamon jungme akandeu kumba habneng tra gejembang jungi kabahala kesngi batama bingi kerengkan jungi kumbang rogi ma ke belesne yangi wadwad yalam ingi sa gejing pensoi Android penlah jangi nak kepasneu amen. Kublai kumaria kepada berkecing utrai dan batpa belakerku ya pan pereng kentai belakerku ya sok pojong pau Jesu kumaria berku yakni jong belai terduai nak bentar jangi kenupop mentar pada kepor kecing kecing amen. Hau kepa pada kun pada mensem berkut Amen. Tong ini aduai. Endalapan thamai yang ini dah kejing pesa jong kamet bakentang bat kasnam bakerdor ngipan ya kejing isnei jong me kotrai baya kata kaba ngilalen yam dah kejing roblei baya ne nginyo da gejing suspa kabawan da shisha dau kres utrai jungi utrai dan rengkat bat pi ublei badan bor baro unkurku ya pi pa badukon badaman sem Bakhuid amen tulisuk basyakri utrai da gejing em babha jong pi Sngi ya blai barsan spa lai san spa lai Jesus Christ,